ki nongi lambat ki khot jong ka kasi student union da ka jinga snok ti langbat ka RBIF manda ke sngi ki lahir kirki sha college of agriculture kadem kulai hari boy hadin ka jingyo jingtip ya ka jingwan jurip jong umentri ka tanat agriculture and farmers welfare jong ka sarkar pedeng u Narendra Singh Tomar hakate ka jaka puli hakar dem kulai nakaliang ka sengki SU ha ka jingelam u samla Donald V Thaba General Secretary samla Biangbor Palier Vice President samla Ferdinand Kharkamni President ka North Khas Hills District rengkat bat ki spangut ki dikhon kilapan abru da ki plakat hakhar dop jong ka te ka jaka pule rengkat ka jing perta hakmat u menteri bakum ki samla pule Kim Hun Satya Tangda ka College Henry ka Sarkar ka ladi ban ai da ka Central Agriculture University ha ka te ka jaka namar kumba kalong menta lapan long ya ka te ka jaka puli Kumka College of Agriculture ka bahap apo ka jingpe jongka Central University Imphal ka ba omya hap satya kat kum ka jingtmu bat ka jingkular jongka sarkar bantei ya ka university ka bala shimru ya ka jaka ka bahe hadu arspa saupho akar hagate ka skina kalyang jongka KSU kala pendam ru ya ka jingtho bat signboard bat ho College of Agriculture bakum ka seng kamkwa ya ka College Henry Deiban ai da ka University habakren sikilat patai kubor nakaliang jong usamla Donald V Thaba General Secretary kaseng uloong bakadaw bala penlong ye kinong ilam kaseng man yakhi hakate ga jaka hakmat u menteri kadai namar ka jing shukor jong ka sarkar India bantai ye ka CAU bapura jong ka jila Meghalaya hakate ka jaka bat ka jingbom yo ye ka CAU bapura ka jila Meghalaya kala pendulat shibon ye ki samla pule khasi batru ya kinong rep Menta ki Agriculture College ki hap be hapo ka jing penya jong ka CAU Imphal ha Manipur bat la ban saki ba ki bayo class bat yo kam ki dei be na ka jila Manipur kat ba ka jing do nong ka bakraw ya ki samla puli ka jila bat kumju ru ya ki dong rep Job penbechwa ba kani gamde ka CAU gamde ka Central Agricultural University ne ka College of Agriculture ka bolong affiliated bat ka Central Agricultural University ka ba dan headquarter hapo Imphal kani ka CAU ka badan hapo Imphal kadan ki colleges saman lagi jela ki bahap hapo ka than chtai lamingi ni hangni hapo jelar ki dan ki colleges kum Shagaru Hills kawai hangni but ini ki colleges kilong affiliated bat ka CAU Imphal bat ka jinglong affiliated ki jongki bat ka CAU Imphal kalong ba ki dan sini ki yo tang ka jaka Andre ngipek ki samla puli ki jongi ki khana puli ki jongi ningkong shwa ibun kimyo admission hakini ki colleges kimyo admission hangte po CAU hangte ho umyam but kinong rap ro ni mi bakin dayo than kita ki jingmen toil ni take benefits na kini ki na ka CAU Imphal ngila banong but kadaw petenrai pada ka bangingi wan ban protest sang ni kalong namar ba u Union Minister of Agriculture and Family Farmers Welfare u Narendra Singh Tomar wan yu kejat hang ni mat ka jingwan yu kejat jungu ka di bu wan pli ya ka to ni ki snap jong ka ni ka university Andre ka badan hang ni ka mangi ong mene ka di ka COE Hausam Arhajar Chipau ban supai ban sekretiang biang sedien ka central government kala submit ka proposal ba ka jela Meghalaya ka ladon kam la ka jong ka agricultural college namar ba ka Meghalaya ka di ka agrarian state ka bagbabun hi ki ba im ka kamay jakpo wet di dagarap karyang dikata ka proposal kelaya chakmat adu Arhajar khatsan ru milang yo jing tip ba kaladon ka jing kentu na nakaliang ka Ministry of Agriculture ba de banyak no state ban pentrikam no ban yo ban seng no ya kata ka Central Agricultural University ka banamlong affiliated apo ka Imphal ndre ka banlong autonomous bank ka ba ka headquarter jongka kan dei bihang ni apo kerdem kulai ti ndre hadin nang ta kilas yo ru ka jaka na po ka government of Meghalaya kani ka ba arspa saupho ekar bakin seng ya kata ka university ndre hadin habut kat nang ya isnem bade hapadeng jing kemen jing kipat ba hapadeng jing kemen jing samla puli bagi nongrap bagi yo ya kata Central Agricultural University pausi kala mi insan ka kubor ba kinam seng shu ya kata ka university kinam pankha shu gini sakwe university hapo than stilam ini yang kerdem pulai penban kila seng penban ka College of Agriculture ka banlong affiliated hi berkati ka CAU Imphal kini ka jingle jong ka sarkar kalong kumba kam kensnap kalong kumba ka kendo thala ya ka jingkular ya ki pat ke beri hunyo trap ya ki pat jong jela Meghalaya kalong kumba thok bersyukur bam kensnap yangi mario jingtip ba kin penmi no daka College of Agriculture ha jaka jong Central Agricultural University ngila pelong nakaling kaseng ka jingi ki hangni habang ngila pen kelah kerteng ya gani ka COE syaka CAU
Ti hadin nang ta nalor ki jinge ki ngila persang ru banyak kendu ya ki menteri napo ka sorkar pedeng tiba dipet ya ka tenat rep tenat riang. Tinggi lalit cepo dali ustem arhajar arpuai ngila ya kendu aku tu por ngilit ngira art likimat kawai kedi namenta binginyo vice chancellor dikasih apa nihu mat kawai kedi ban penkloy nomor mar ban seng ya ka CAU ha jaka jongan ni ka CUE ngila lit cedelhi ngila sa kapto kan singi ningim ya kendu bar kedi bakadang dan ka election jong Assam te minister union minister power no English po Guwahati apor bingilit po Guwahati ngelayo ban submit ke memorandum berkata kedi ke memorandum ke baar ke memorandum ke benkong ngila pak da kamil kawarjar kat kandahi ban hausam arjar arpuai haka laiterik ubanai march ngelayo ban submit ya ka memorandum malayo ban kran yu ni ju hi menteri markmat alor ke jingdon kam jongga CAU bangila peso ba ka jingset syukur jongga sorkar India kalong ke bamla ban pediang lagi pat ba kalong kombaken kalong bakale mina yangi namar ba ningkong popular hadin pada ka ai permandi ui ibarit di helor kan nong rem ba hadin arsnem ui ba ka sorkar India ka sangap kuman kam shimla pesngau helor ke jing dawa ka jongi ngilara ngilong ba ka jingwan jongni ngin pelong beng ka jing ki mentang ngilang pelong dang komni ka jing ki andre ba lada kini ka jing ki jongi kamlong ka ba seiso lada kimpen sngau kita skor ke badan cedel hi ban ai ni kata CAU ke ban ai jing toy igi samla pulia igi nong rap kemot nyimpan si ba lada ngi pelong beng ini ki jing ki lada ki wan beng ki ki officials napo ka Ministry of Agriculture but Farmers Welfare ka jing ki kan long ka bakam tingi susu